Dap da kijing kemen kisngo ublay se ne ka por ka menta ya ka bangayo ban sam ne ka kubor ka ne ka sngi na ka menta jong ilang iwe baro par ne ka sngi kwa ban kren ya kita ki arjat ki jat jing shlei na ai kublay fi iwe baro ka ne ka por bangangai ha fi snap ya ka ne ka jing kai ka ne ka sngi ngai ka na long ka jing kar khu yang ilang iwe baro ba ka ne ka jing kai kanda penkendit benriu ngi ba kanda longgom ka jihikai jong jing maham ngi we baro parang ngai api ngap ya tin ka jong blai what you can sting of your snow ya tin no blai shim khia ya ka namar ka dei ka tin ya ka ba shim la kren tang ban shukren re ka de ka tin ru ya ka ba la kren da ka ba blai khmi lanti ya ka jing pen ko ngo na ka liang ka jongi tadai ta ka ni ka sngi nga kwa ban kren chapang ni artli ki jat jing shlei ya ka bangila ban shem na ka tin ka jong blai ya ka ba ngi i haka kitab Genesis kinigal nong ba nriu terter kaya thu ingi syapang artli kita ki jat jing shlei shwa ba kanwan ka jing shlei no blai ka wan shwa ka jing shlei no bamman ka jing pen shlei no bamman ba ka ba ki thu ang ni adangi puli ni kal nong ban riu ka ni ka khat wei ka ong henry ka khendau ka put sniu ha khamat u blai ba la pendap ru ya ka da ka jingle jubor ti u blai ula khmi ka perthai ba ula khmi ru ka la put sniu na baka do baro kalala penpuot plak yala kalenti ha ka perthai baka babal ka ong ni bala penpuot sniu ha khmat ublai bala pendap ru ya ka perthai da ke jingle jubor la pendap mut kadon ke jing shlei bala pendap ya ka ni ka perthai da ka jing shlei ka ta ka jing penpuot plak baka babal ka ong ni ba hakmi ru kala puot sniu na baka do baro kala la penpuot plak ia ka lenti ha ka perthai kamut ka dan ka jing pen pot plak kalau dan ta ka jing shlei jong ka jing pen pot plak shwa ban kawan ka jing shlei ke jong blai kawan ka jing shlei ke jong bamman ba abangi i kini ki sngi ki bamanta ngi ka jing pen shlei ke jong bamman la ka dei ha ka no ka benta ni pe ha ka rokom im ka rokom ya ki jong ki briu ka rokom im ka long ka jing im ka ba mkhen shu ya ka akor mkhen shu ya ka ta ka purom mkhen shu yêu breu mkhen shu yêu blai bat ngi i ke jing em ka bangi em agani ki sngi shisha ka long ka bala pen put plak do soitan ba ka don ke jing pendap ya kata ka pop hagane ka perthai ka babal ke thu ingi ba shwa ka jing penjot ya gani ka perthai u blai ai ka nuksa wa ma kum ka long ha ka por ka jo noa ha ka ba don kata ka jing shong kurim bat kata ka jing pen shong kurim kai kata ka kran chapang ka auria ka kran chapang ka tanglang ka kran chapang kata ka jing em kaba kasjing shongkha kamdon shu kano ka dor kala shulong patara do kata haki por ki sngi ki jong unowa kalong ru kum haka por ka jong ka sodom bat ka gomora ba ka de ka joi ka daw ya ka ba blai uda bitar do kata ka de ka rukom shongkha jong ki briu ya ka ba ken shu ya kata ka rukom shongkha ka shongkha kalong so casual haba ki briu ki ong layo kalong sok adu kata-kata bakalong kamdan syuk kata ka jing sngow nem dan syuk kata ka jing ken koridor nem dan syuk kata ka jing long kentang ru ha kata ka jing shongkha la dengi pe balai ka himarum ka khlem ka daw ka long namar ka jing shongkha pathar ke shongkha para shindrang ha ka por ka jong noa ha ka por ka sodom go mara ha gini ki sngi ki momentar ngi i ya kata ka jing shongkha ba kata ka jing pen shongkha ngi i bakadon kata ka business i maka de ka business kata ka jing shongkha persi shangi pe agini ki sngi i ba ka jing shongkha kala ka long ka business kam de shu kata ka jing shongkha ka ba ublei ula bu kumba ula design ha ka beningkong ya ka ba ula bu yu breu ber ka breu ya ka ba kini ki ar ki wan sha kata ka jing shongkha ba ki long ka wei han re ka ni ka sngi u breu la ban dan shipongot na ar pongot dan ki bi thu ba ong wi shongkha de ki hajar ngot ru dan ki bi thu de ki spa ba ki sngu khan ru ban ya thu bangang shongkha kata-kata bangang ala penjot kata-kata ni ka genthai kan yathu khana sarong bangarung ay shongkha kata-kata pi ho ngi so sarong ladang yathu khana ay kata andre kata kadai ka jing pen pot plak ia ka ba phim su thu ba de soitan uba pen shlei hapi ia kata ka mensim jong ka jing pen pot plak ko aban ong fi ni ka jela ka jongi habang i ba ka tourism kawan hang ni ka ri ka jongi ho ngi kimen ha goi ka liang Henry kadon ka jing sosi ro hagoi ka liang namar ba ka shongkha ni ka jela ka jingi ka long flexible ka long loose hado kata-kata nga i kumba bamman u pen shobie yaki bre u pen thame yaki bat u pen long yaki
kam tam ki kin thai ba ki shinrang I kumba kam don shu ka jing kan tang habang ipet ya kata ka shong kha shong man but nga I baka don ka jing shirkai ya ka bau blai ula pen up na ka banta ka ni ka jela ka jongi ngam kran ni ki jela ring kran ni ka jela tip briu tip blai ka jela ka ba ngio I ka nam hagi por men shwa baka long shisha ka jela ka ba tip briu tip blai ka ba shep tieng yo briu ka ba shep tieng yo blai ka ba don ni kata ka akor ka kata ka jing bha kata ka nam ka ba bha han re hagi ni gisngi ngai la ka jong ki khmat ka jonga ngai osngol ki jong ki skor ka jonga ya ka ei ka ba ja hagi ni ka nong ba ka jongi tadai ta Lada ngisya bo syaitan open slay bo un pendap yang nega jela ka jongi daga nega auria daga nega tanglang ya ka nega klim ka nega jing shong kha ka balo shong kha pathar lada u syaitan open slay daga ni kamut ka donru ka jing pen slay ka jong blai ka por ka jong noa ha ki shong kha ka bakiman dan manoro bala ban ong ya kata namar kala dei kum ka jing long let's say ketika long kum ka rukom yaki bakam dan su ka jing ta ka jing ngoper na kam dan su ka ta ka jing pen kendo ra ka mensim la da ki le e ka pop kala sulong melen yaki badeng ta ba ka jing bitar ka jong blai kalawan barhaba blai wi I ka ta ka jing pendap ya ka ta ka jing shlai ja ka ta ka jing pen pot plak ha ka ta ka shong kha shong man u blai da shisha u ai ya ka ta ka jing shlai ka jong o Syaitan lu penselai bahkan dan sakawai pak kajing penselai kajing bitar ka jong blai ya ka bau blai uthe apat ya kata kajing bitar ka jong haga dor ka jong slap barhabu la the ya tau slap mdeu slap jong kajing kerku deu slap jong kajing tim u slap jong kajing peniap ki beri kim shimlanget you know habau la ai ka warning let's say ngi kum shakri ka jong blai rungi ai warning baka auria kamlong kani ka shong kha ka ba shwe shong pathar kum ni kamlong Habau noa ai kata ka warning ki erke ben namar I kum bau biet unoa namar ba utairu ita ka lieng hai ha ka rengkau ha ka bau dan duri auru sajan utai ya kata ka yingling ka jung ha ka jaka ka terkam ka bam dan ai bara khamat ju ki briu ka long shisha ka jing ibiet ya ka ai ka bau noa ule baru blai ai por shispa arposnem ya unoa ba unsna baru ai poru ya kata ka perthai ha kata ka por bakin kala shispa arposnem ubleu aipor para mengi perkhat igini kisngi ki mementa shispa arposnem dan ki briu kim laban imru atang praposnem reu bleu ailat adu shispa arposnem yau briu baun kala gamot shispa arposnem kade ka por mendai namaru bleu ong bau briu im shispa arposnem lifetime ubleu ai yau briu baun kala gamot balada kala ya kata ka span kata ka lifespan ka bleu ai ne kata ka ya ka bleu ai briu baun im lada kala kawan ka jing bitar ka jong blai ba blai un pen shlai namar ha ba blai u shlai ka jing bitar ka babel ka ong kata ngim dei ben persosi o men sim ngim dei ben bitar u blai ladang ngim pen bitar ki breu kadang biang re lada u blai u bitar ka ei ka banja kawan bet ka jing pen jat para ba blai la bitar si shaga por ka jong Sodom bat Gomora u dapen hap de ka ding ba ka Sodom bat Gomora ka klad pe Haga por ka jong Noah u blai de shisha u the no itu slap sau pos ni ba sau miet ura penjat no baro ya kita ki bam ngai kita ki barkhe kirkhe henre hadien ki kelalong kita ki breu ki bayam kirkhe ben you know henre kawan pat ka jingyam kthang ki ya ka ba umdan bala ban shnashu ka ban warning e phi ka ne ka sngi ki ba menta wal ai ba ka jing bitar ka jong blai kan hap ka jing im ka jong phi Wat ai ba ka jing bitar ka jong blai kan hap ro ka ne ka jela ka jongi. Na phi em ka ne ka jing em ka bong kam lai lai. Ka ba no phi kan sa lai lai. Tadei ta la da phi shong kha pathar phi de ka met ka jong phi kan ma ba ka jing shong kha kam de na ka banta ka jing de. U blai khlam shna ya ka jing long shinrang ka jing long kan thai ba phi nya de. U blai u khlam shna ban le business da ka jing long shinrang ka jing long kan thai ka jong phi. Ba la da phi de ka long illegal hakmat ka jong blai. Piang asutanat ban yo pisang ane kena samla la yo ngade yela de ngayo ban thiet gi jinon kam man la ka sngi la ban em ka ji em ka balong ka easy going life ka ba la yo ngala ban thiet gi bang don kam ngala ban em ka ji em ka balong high fi de fi em ka ji em ka high fi da fi de no ya kata ka jinglong kentang ka jong fi ya kata ka jinglong shinrang ka jong kan thai ka jong fi ha kata ka jing shong kha ka jing em ka ba auria ka jong fi ka jing bitar ka jong blai kan lap ya fi ka jing bitar ka jong blai kan lap ya fi
kwa benong ifi kan ni ka sngi man ta phai no kata ka jingle ke jong phi kat bo fi snow ya kan ni ka khubor ya ka banga kren phila ban ke ben yanga kuma ki brew kila ban ke ben you know wa phila ban ke ben yanga ro Henry nga kwa benong ifi kan ni ka sngi ba ki brew ki ber ke ben ha ka por ka jong no wa ki la yam ro da ka jing yam thang pat hadien ba dan shu kata ka lat bakin lat hana ka sngongo ba fi snow ben ni ka khubor kan ni ka sngi ba ka lat ka dang don ni fi na fi em kan ke jing la fi de ka kan thai ni fi shinrang na fi de shinrang ru fi penlong kan thai la de kalano wan no mi le men le na mar ka jing bitar ka jong blai kan hap ka jing em ka jong fi la da bitar ru breu dang biang la da blai bitar re fi dan jing shna shu ho ta ding ta kwa banong fi da ka man sim ke jing su e ka man sim ke jing su khia na kran ye fi kong ki para gum ki men ke jong a kwa ban ong fi ka ne ka sngi phai no na ka ne ka lenti na mar ka jing bitar ka jong blai ka up ya phi bat ka up ru ya kan ke jela ka jongi lada ngim kala no ne kan ke jat jinglong kam judan kum kata ka baki ong ha kan ke sngi ka casual sex kam don kum kata ka bible klamika ya kata ka jing shong kha ka dei ka bakentang ka jing shong kha ka dei ka bakrpang ke bo blei lobu tangi woi breu tangi koi ka breu bakin ya shong kha mdei bun na lor kata kerana fi kan ke sngi ka man sim ke jing kwa ban duai nam ta jong fi kan ke sngi mar ngai i bang ke jing bitar ke jong blai kan sawan ha ha ke jing em ke jong fi kan wan ha ro ha kita ken ki bam ngai yo blai u no wa to yo la em hadien ki bang ngai ken yo la em re kita ki bam ngai am man ta ti hi ha fi la benyar ke ya kemen han kan sapoi ka por jong ke jing yam kan sapoi ka por jong ke jing daj beniat kwa ban ngai fi fin kala bomut ka ta por dan jim toy show pen pai shu blai kata kapor dan lat shu balai fim kelano bat kapor kadang dan balai fim pai no kat ba kapor kadang dan ngi khot ye pi kumbo no wa khot chi yingling jo ke jing pen em ngi khot ye pi kan ke sngi pen wan show jisu bolong nong pen em la ka ne ka men sim auria ka la te ye pi ada ka ne ka men sim brai ka te ye pi nga snow ka ni ka sngi ngi ne dwai bo train per lat ye pi na ka ne ke jing te jing khom u soitan la pen men len ye pi la pen so bang ye pi ha ka ne ke jing em ka ba kum ka ne Renga kwa ban ong fi kan ke sngi ngai bo trai un pelaj fi na kini ke men sim brai na kini ke men sim auria paro inda dwai kan ke por ka bamenta trai ne ke por nga aingu e me ko pa ya ka ma a hingi kan ke lat ab lai ban yo snow ya kan ke khubor ka bawan na me ka khubor jong ke jing maham ka khubor jong ke jing pen bet trai ngi tip ya kan ne la ka don ka ta ka men sim jong ke jing dom ka ba te ba khom ni ki khon ki jong me ab lai kamen sim auria kamen sim sngo bha ba ni ka perthai ka bam khen shu ya kata ka shong kha shong man ka bakala long tat dor hado kata ka pen bitari me able ai ka bor ni ki khon kin light ko kan rat isn't ai me ko try ba ni kamen sim brai kan kamen sim auria kan kamen sim tanglang kan kamen sim jong ka jing le ya ni ki kam ke ba sneu ma try man ai ka jing pelat kan ki jing te jing khom barok kan light na pi ha ka gerteng u jisu maka jing peslek ke jong blai kan pelat ya fi lamda kum ta la fi dang rakhe ben yau blai ba ni ka khubor kan sapoi ka por ka jing yam ben ha ka jing em ka jong fi trang ngai ko konrat ko mala thang ka sodom mala pin slay ruat ka por ka jong noa ablai pelat ko konrat ya ni ka jing slay ka jing bitar ka jong me try pelat the ka jing e ka jong me the ko try ya ka jing pen em ka jong me ka ni ka ri ka jong i pen em ko try ni ushin rang ko konrat try ba riam kan thai bole kan thai ablai bo kamai ru ya la de ba kamai man la ka miet da ka ni ka rokom long na ka ni ka rokom le ha ka teng u jisu nga break ya ni ka jing tem baro na ka jing em ka jong fi ha ka kerteng u jisu nga break ru ya kita ki bor brai bor auria ka bate ba khom ya fi wanom de shu la jong ka mat ka jong fi na mar u blai wa ya fi ya ka ni ka mat mdei ba pipin de ya ka ndrei ba fin ri kan tang ka na mar ka ni ka mat jong fi ka ni ka yeng shong ka jong blai ka ni ka mat ka mdei ka ba thao ma fi ka ni ka mat ka ba blai la thao pa blai le try lor ka ni ka mat jong fi what you let try ya ka ba mdei try hallelujah ada dua yang ada ka khu ya fi pangangai bo blame kar khui fin ro mata ka sngi ngai utran kar khui fi un pelat ya fin na ni jing te jing khom ba ro but try ngai men the go try ya ka jing ai ka jong ha ka jing em jing ni khon ba ro pelat ya ni ka jela ka jing ka try na ka ni ka jing le ka jong baman ni ka jing slay ka jing pendap ka jing pen pot pelak na ka ni karo kom em go try chisu karo kom em ka jing shong khap hathar karo kom em ka balong ka jing em klem ka jing auria ablai me pelat go try Trangim kwa ko try ba me man the ke jing bitar ke jome ko magapor ke jong noa
trai la ne kapor ke jong Sodom bat Gomorrah the i jing i jong me trai pelat yang ida kapor ke jong me kerteng Jesus ngadwai ngai ngo amen amen so ne kapor dan pedeng jong fi udan we khna ba kerteng Kevin ha ne kapor fi kerteng Kevin Henry de phi shi riam kan thei bat phi ju de la ka jong kamet ke jong phi utrai ong kalan ok ne kasngi nga i je phi khon wat nom ngop ni wat nom long ngoi ha ka jing pen shoi jong ka ne ka prai fi briu ba ha fi briu u ba bleu i Henry phi sha pen ngop phi sha kan oi phi sha pen bi kwa ba nong phi Kevin kalano utrai kwa ban pen thamai ka jing em ka jong phi nam tip sakan nungut ki Kevin ki dan ha ka ne ka sngi Henry ma phi de wei ne kita bo trai kwa ban pen kala ka jing em ka jong phi u bleu pen dan kam ka jing em ka jong phi ba phin long pat ka jing kar khu ye ni ki wei pat ki badan ha ka ni ki jing te jing khom ha ka ni kar kom em ha ka ni ka lifestyle ka jong ki ngange blame pen dan kam fi trai kar khu fi ngin sai shem pat amen